yong kebadan halanti na kabanta ban priang ya kenika jingseng kasih jantia Presbyterian KJP Assembly kabakhatar kaban sedang nadu kitarik sipau hadu khatlai April arajar arposan ngidan mentah hangni nagaliang jong kebalang ha kenika jaka kabangi latmu ban pelong ya kejingseng pajba ha kesingu terai kabahap khatlai tering ti kejaka kalong kababiang kejaka kabangila pelong ya kejingalang pajba harus dam arajar arpoar kaba nagaliang jong ka sarkar kala inaugurate ya ke Eastern West Kasih Listring kumta kejaka kalong kababiang ki para bangit perlo ki badan jing temu ban wan syakan jing sang hagalai tering yo igi jaga syong kaba biet kababiang na kabenta ban syashkor ban sengap ya ke kubol tinublai kumalapan baik nagaliang ka assembly ban nagaliang jong kabalang igarpan ya gitu ginang simenta hagasing utrai kabahap khatlai tering bagata kalong kibarwai penrem sim baro ki kwaya nadu ka jingsang sipau siteng sibiji siteng ban ri siteng janmen kin sngau bha ban kho kwaya jingsang KJP Assembly ha ki kali ki ba philapan bank khnang ban nagaliang ki polis bat ki volunteer kin yaram pi ban pon poi syag jaka bakhamjan syagane ka jaka long jingsang pajba ka waipan nikwa ban yathu khamat jong pi ki perlong ki parabangai ba hakalai kawan ndai bandon keno ka jing ritmen sim namar ka jaka kabangi pelong jing sang hangni hapane myong mairang kanam don keno ka jing cross kali kibawan na shlong kibawan na nong klang kibawan na nong stoin kumta ka laikawan kanlong kababit kababiang bat kabasung ban wan sigini sang sngobha ban poi hakapor babiang nang ba fin yo ban ya syakri lang hak tugas ngi khatlai 3 April arajar arposan